Sim jing ruai sedang mas bukuit nomor laispa live hundred. Laispa live hundred. Jaduan terakhir God padu. Jaduan terakhir God padu. Dajiknya bukuit padu leng dautra iaigu. Jaduan terakhir God padu. Haka katang pa badukun badaman sem bakoy. Amen. Kajing e jong try jing Jesus Christ bad gajing e jong blay. Lambar gajing slog jong man sem bakoy kindon rengkat bad pi baro. Ringa kapil. Kohan men ko parang such a sen mandaka step ngiwana kmadu Jesus hakmadu blay try kan rat banaiti yelade. Den mataka daw hakana ka step haswa bangis dang yagana kasngi tongin pai su ngenaiti yala de telitelan otra jisu un simti yengi un penlong yengi kamtame un krushan yengi un aibor yengi bangila ban kajung kajungi katkum kajung khot kajung u yengi iwe pai we u khot yengi bangin e yu kam janai aman kasngi henry yengi pat langba kajung duna brew kajungi ngi phet jangai na u ngikan ria na gajung don rangkat gajung u ha gajung gajungi henry mantaka step such a scene haba ngisdang yegane kasngi bat kum juru kumbang ngisdang yaune banai bathamai ubangi rakhe ya kadanor bukhitam gajung u tongin it yalade u bangi la bandon barbor ha kadanor batlem jong u jisu balang ba gajung don jung u batngi bat gajung it gajungi yalade u klempep ngila ban pendep hok yala kamram yala kajing katkum kajing khot kajing u yangi iwe paiwe den mata kadaw hagan aka step haswa bangin truwa ya kana kamas bakhoj to ngin pen khoj ngin pen subai la de knang bamangi ngilong kita ki bakhoj bat babidor ban truwa ya kane kajing maya ka bakraw da kajing sngeret bat kajing kloy jungi ban kelag bamut ban ino ya kajing embarem jungi tongin phais u da kba ngi ya duwai lang nga phla hauble badan bor baro badapi kohan men kopara bangla le pop shibun da kajing perkhat da kiktin da kikam da kajing leklet da kajing le palat junga da kajing le palat junga da kajing le palat bakrawe junga namar kata agar pada kemaria berkhoj kabaisa gate sati ya genge berkir khoj badapi kohan men kopara banduai nak bantajna how try play jungi ublay badan bor baro inisne yengi badla ma bigi pop jungi unyala mingi sha gajing bom jukut Amen. Strike and drat go play isneyangi. Strike and drat go play isneyangi. Christoma go Christora go nong penim jani penim yangi. Strike and drat go play isneyangi. Strike and drat go play isneyangi. Christoma go Christora go nong penim jangi penim yangi. Tongin ya duai Tuai ko try ngi karpat baya ka jingyai lenti jong kane kaparthai jungi en panyai da ka jing sanshar jong ka jing suk jong me
bat kabalang jong me kan kemen ha ka jing shakri bajana yame dau trai jing yu Jesu Christ ukon jong me ubu imbat basan sha rengkat bat me ha ka jing yalong ka wei jong man sim ba khoj ublei jinom la jinom amen. Kecumpulin na ke kitab usirak. Menta ngan mau biang ya ki kam jong utrai. Panengan permenaya kata kabangalio i. Da ki ktin jong utrai ya ki kam jong u la pendep. Bat ha komon jong u ya ka hok la pendep. Kasngi ka peit na jerong ya ki ai baro da ka jing sha jong ka. Bat ka kam jong utrai kadap da ka burom jong u. Utrai syam la ai kapor. Haki ba khu chung u panyo tang lut yaki kam ma phla chung u yaki ba utrai bran bor baro ulaseng khna ma ka perthai situlup kandup yang scam ha ka buram chung u ukhura ya kan yamra bad yaki de no chung ki breu bad utip yaki pu senti chung ki na ba ba lor tam utip yaki ai baro ki bala bantip bad upe yaki dak chong ka chuk upen manaya ka menor bad ya kalaway bad upen pau ya kitin jang ki ai ki bare omdon ka chung perkhat ka balait na u bad wat ka way ka kenten ru omla pan bure na u ula purenti ya ki kam phla jong ka chung sta jong u bad ulong na bom chukut shopom chukut omla pan pentam ne pan penduna ai bad omdon kam ya no ban long unong ai bo chong u kat no day man kwa hir ya ki kam chong u baro pat kat no ki thaba haba pe baro ki ki emat ki sa shi chinom na ka banta ka no ka chinan kam bat baro kilong ki ba kongu ki ai baro kilong arliang ka wei ka ba khong pong ya ka wei pat bat syam la thau ya kawai ru kabom pura kawai ka penskem ya ki ai ki bapha chong kawai pat bat u ai uban nge ban pe ya kaburam chong u paketin chong utrai Iso ya blai sam lai pulai nomor news pak khatsa I knew you tribe us moon baba I knew that kadanu ding is a jamu glambo Hallelujah Ikiba oklek menu try I knew adutara Roto kansawa Hallelujah Torayu traika tiyaro Rajam jing rajam bai Tembagat lagat yai Hallelujah Tribus moon baban I nguda kadonu Jing isne jamu klempo Hallelujah Kaktinu traika bayaine Kaktin balashanya Kamu try Bapa sudah Hallelujah itu try tang ya kau Kendau tabu play Dalakale isne Hallelujah I know you try
nguyu trai bas mut bapa ai ngu da kadonu ching is nei jong u klem bu hallelujah. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Galong ka jing sha jong ka pertai, jaru babu janga, onyo ya ka jing sha jong ka jing im. Hallelujah. Try and don't regard but he. Regard but hero. Kajing pula na gospel bako it katkum u Marcus. Kabarom hame try. Ha kata kapor kadwa u Jisu udang mi na Jericho lem bat ki sinran jungu bat u paidwa babun u Bartimus u nongkrong bamatla u kun jungu u Timus ula song harud lindi padhaba ula isnyu badai u Jisu Nasrat ulas dang ban pertha batong ko Jisu ko kun u David to isne yanga bunkila kenhi yau ki batha baun ngab jar henry ula nangkham pertha jam penban ko kun u David to isne yanga te u Jisu ula sange bat ula ong kot au bat kila khod yau bamatla ki ong hau wat kurslai ying joit unkoid yafi da kababret bak yala ka jenkub ula ing joit bat ulawan shawu Jisu bat u Jisu ula ong hau fikwa bangan le ay nakabinda jangpi uta u bamatla ula ong hau ko nongihkai ay ba ngan la ban iyohi bat u Jisu ula ong hau ki leid la ka lindi ka jingingay jangpi ka la penkoy dihapi te makum kumta i ula la ban iyohi bat ula but ya uhak kata ka linti ka gospel jangu try Kajing roh ya make Chris. Ko para bangit how Jesus Christ ha kajing em kajing bat kajing pi iwe pai we man kasngi ngim la ban light na kijing na kajing jinjar ngi haban yai lang ba ya baro kijing kajing jinjar ha kajing em kajing pi habang ye kendu ya kajing ne kajing jinjar ne kajing sitom ne kano ka ba ngi kendu ha kajing em kajing pi ngi persang ban yai light yaki ngi persang ban le ban job ya kito kajing ngingim kwa bamanga mapi ngin ngop ne ngin habjelob ha kito kijing jinjar hanrei ngi persang da ka boy da ka bor kajunga kajung pi ban yai la yaki ban job yaki den mata kedau ngis ngutu ba dala ka bor la jong da ka bor beriu kajunga kajung pi ngimla ban yale persha ne ban job yakito kijing den mata kedau ngi kan mau yo blei bat ngi it yala de how blei leng ba ge jing doai ge junga ge jung pi leng ba ge jing kan mau ge junga ge jung pi yu leng ba ge jing khot ge junga ge jung pi yau kum juro a ge gospel ke bamanta kasngi ngi yo sneu ba u Bartimaeus u nongkrong u bamala u ba apkrong ha khmat
halanti u yo sneo chapang jong u Jesu bat haba yo sneo chapang jong Jesu u perta bat u persang ban le sha u Jesu don ki bru ki bawan ban penthut yu don ki bru ki bawan sha u ki ong ba nai le chau Jesu namaru Jesu yai laga jong kelanti namaru Jesu bon kam don por ban ngap yami bara ki bru ki persang ban long ki mountain thud yaw ne u breu bamala u Bartimaeus ban wan chakmadu Jesu Henry ngiyo i bar ngiyo sngew une u breu bamala u ba shong krong harus rok shem ngap ya katoka jing penthut jong ki wei kilong ki mountain thud na ga banta ga jing em ga jungu baunyo ya kata ga jing kot ga jing khia lane banyo i biang ya na kata ga jing manla ga jungu Henry maupat namar baudon kata ka jingkermen tang yo Jesu namar baudon kata ka jing shania ya ka bor jong Jesu bat kata ka jing ngej scam jong ya ka bor jong Jesu dan bala ban sange yu ban lej shau Jesu bat haba u yo sngew bau Jesu la poi hajan u perta ha u Jesu da ka ba ong ko khun David to isne yanga ko khun David to isne yanga habau Jesu yo sngew ya ka jing perta jong une u briu u ong yu u khod yu ban wan sajan bat haba kito ki briu ki yo sngew bau Jesu u sha ya u neu nong krong neu bamala u Bartimaeus ban wan chau Jesu kila ong yu snap manta u khod yame ko han men ko para ha ka jing em ga jing a ga jong phi ru kum ju ngi long kum une u Bartimaeus u bamala ho yu le se ngi mala da ki khmat ki jing a ga jong phi Henry ka jing em Kristan ga jing a ga jong phi ki mala ngi mala ya ka jing shitom ga jing jar jong ki para baru ga jungi ngi mala ban i ya ga jing dan kam jong ki bahai ngasem ga jungi ngi yo i tang yala de marway kumbaga mene ha ka jing em ga jung a ga jung phi ngi ya kan do shi bone ki jing jar ha ki to ki jing jar ki bangi dan ha ka jing em ga jung a ga jung phi ha to mangi ngilong na em kum une ubreu bamala u Bartimaeus ban perta hakmat u Jesu yole se ki henmen ki para ki junga ki jungpi ki lok ki jor ki junga ki jungpi ki para bangit ki bangi ya shong ya sa agaju ka sunong ka thau ki persang ya nga badia pi ban khanglat ban late shauble ban kan mau ban khot ban wer yu ban wan ha ka jingem ka junga ka jungpi ha ka por bangi shem jinjar ha ka por bangi shem ya ki jing ha ki jingem ka jungi ha to ha bangi ya kendu kum kita ki jing ki balong ki maujin tut yang ban lej shau Jesu ban lej IT la de hakma do blay hato nga sange em hato nga kan randin na em bonsin habang ipej ha ka imlang gas alang ga jungi kamtame hapo kabalang ga jungi menta hari khasi jungi kamtame ngalaban ong habang ye kendu ki junge ha ga jungem ga junga ga jungpi sisngi arsin ngi kan mau yo blay Henry don ki maujin thut yang badia pi ki ban khanglat lane kita kiba wan ban ayangi kita ka jing do jing kermen ha ka chaka bangin nak pas khami kata ka jingat ka junga ka jungpi ha ka chaka banga ngadang IT sisu yilade hau Jesu bangan pas kham kata ka jingat ka junga kata ka jing shania junga ka bor ka jong blai pan ban ngi kan randin no kane kade ka jing shisha ka bangi kendu ha ki long ying long sam jongi menta hari khasi jungi ngim dan kam ban pej ha ki we par ki chaka Henry ngingin pej menta yala ka jong ka jing em hapo ka ying ka sam ka junga ka chukpi ha to ka long shisha na em ha kane kor kom klampep dei na mata ka daw bangi yo i kadang mi kisngi kabalang ka jungi kadang hiar ka jinge jonga jongpi how Jesu how blay kadang hiar dei nama ta kadang mi i kadang mi gisngi kaing mene jungi kadang thali
Kibawan se jinga seng dang duna haman kisngi try haman kisngi blay haman badan ki jinga seng balai namar ba nya ban mapi ngim don kata ka jingshan nia telit telan ya ka bor ka jong blay namar ba manga mapi ngim kloy ban panskam ya kata ka jingait ka bau blay ula ai yang iway pa iway Henry hagane kasngi ko hanmen ko para uni ubatmius unongkrong ubamanla uhikai yang abadiapi habang isem jenjar ngimdei ban kan randin naublay Henry ngidei ban IT yala de haublay ngidei ban khodiu kam jam ngidei ban khodiu dakata ka jingsania bonsin ha yole se shisngi arsngi shibnai arbanai yole se ngimyo ay ka jubab Yola se ngim yo ban yo madi kata ka jing ya kata ka kampla na ka kti jong blay Henry ko hanmen ko parang ong yepi lada ngi ay khod yo blay lada ngi pers kam su kata ka jing shania ya kata ka jing kermen ya ka pat ka jing ngai ka jing ya u klempep u blay un sa yo sneu ya kata ka jing perta jungi kumba une ubatimius uperta how jisu dakata ke jinget ke jungu dakata ke jingshania ke jungu ko boong ko khun odo beto isnaiyenga mangiru ngide ban khot yau man kasni haman ka por haman ka klimat bangi diok bangi kendu ya ke jing ngide ban khot yo blei ngimdei ban sange ngimdei ban kanrandin ko hanmen ko parahagan ikasni ki jing jinjar ki bangi syam ki long kita ki maujin thut yola se nagabanta kajungai junga bar kajungpi yole se ki hanmen ki para ku mau mane yole se ki dei bat ki long ki maujin thut ki wan hanga hapi ki ong ba balai ka neme shani ayo balai ka neme duai mem yo jingkoi mem yo ki jingkerku mem yo madi kata ki jing ya kata ka kampalan balai balai medang le chau balai mem yai no la ka jong kalanti balai mem le chu balai mem le no dak wei pat kalanti ban mane ye ki wei pat ki blai Henry ko hanmen ko para ngi deban shania ya ka bor ka jung blai namar ka jung im ka junga ka jung pi kam dei ka bawan nai ki blai thau ne na ki lum ki wa ne na ki me kana me mariang daladehi Henry ngi dei ki jin thau ki jung blai nang kong na sham ngi dei ki jin thau ki jung blai ka bar ka jung im ka bangadon ka dur ka bangadon kamansim ka bangadon kam dei ka junga Henry ka dei ka jung blai ngi long tang kita kinong sumar ya kana ka dur ka jung blai ngi dei tang kinong sumar ya kana ka mansim ka bangidan ka mansim ka jung blai dei na mata ka daw ngi don kata ka hok ngi don kata ka deiti ban sumar ya kana ka dur ka bangilayo ka badai ka dur ka jung blai ngi dei ban sumar ya kana ka mansim namar kana ka mansim ka dei ka mansim ka jung blai ublay kwa yang dia pi bangin sa penrem bangin yo ma dia kita gejing penrem haba gejing em gejing ka kutno ne ka waino na kana ka pertai Henry ba ka bensim ka junga ka jung pi kan poi ha kata gejing suk ha ka hima ka jungu Henry lada mangama pi ngiklet no ya kalenti ka bau blay ula ai lada ngiklet no ya kata ka jing i ka jung blay ya kata ka jing isne ka jung blay lada ngingi meri kendong ya kana ka jenget ka bau belai ula yang ai pi ngin sa sha penrem bat kana ka mensim ka bau belai ula yang ai pi bangin sumar kan do no den mata ka daw ha kana ka sngi ko hanmen ko para mangama pi ngilong tang kinong sumar ya kana ka dur ka bau belai ula ai hang hapi ka dur ka jungu ka mensim ka jungu to ngin ri ngin sumar ya ka da ka ba shania ya ka bor ka jung belai da ka ba ngi IT telit lan yala de hablay habang isyam jenge habang isyam jenjar kumjuru hakapor bangi suk hakapor bangi kemen hakapor bangi ngibit ngibiang bat khamtame tongin panskam ya kata ge jenget ka ba ublay ulaai yang ba de pi bat ngim sange ban prata kumune u batimius ko kono bit to isna yanga ko kono bit to isna yanga mga bar pingin pertajam ho Jisu ko blay junga konong panem junga konong suspa junga to wan ha gajing em gajunga
To Kristiani nga to ay boring nga. Watsa bangan klat no nami. Watsa bangan pet no yam nami. Watsa baga jinget ke junga kandu no ne kantlor no. Kohan men ko para hagan egasni tongin IT la de how Jisu. Jar jar hagdanur ke jungpi kabrep ki khmat manta duai jar jar khot yo Jisu banwan haga jung em ka jungpi. Banwan banrum hagdanur ke jungpi. Baunung Kristiani pi unai bore pi. Ko Jisu beja hakan ka step ngi baro ngi wana khmat jumi ngi ngu ngi dem yame ngi mane yame namar me de blade ngi namar me de unong thau ngi namar me de unong suspa unong pen em ngi unong ai buj unong ai bor ngi Kristian ngi bangila ban pan skam ya kata ka jing shania ya kata ka jing kermen bat ka jinget ka jingi hame bangin nang yai ne ha ki jing duai ka jingi bangin yo mat ya kita ki jing e ki jing kerku ta ki jing suspa ki jung me ha ki jing em jungi baman la kasngi an yoro ya Jesus Christ chinom la chinom amen. Dongin yang kin plala ka jong ki jing e nangej au blei pa badan bor baro unong tau ka beneng bat ka tendeu padahal Jesus Christ kon bamaroi jungu utrai jungi ya balapon nomen sembakoi ya balakana kamaria te sati uba shala bein hapo Pontius Pilatus la sanar pnayu la ya bala tebu la yas kebayab hagas ki kebalai ulam mipat ne kebayab ula kiu sabneng usong sakamanu blei pa badan borbaro nam tra uan par ban bishar ki beimet ki bayap ngangeid ha man semba khoi ha ka balang ka thlek ba khoi ha ga jing salok kre khoi ha ga jing ma be ki pop ha ga jing mi pat ka do par ha ga jing em bom chukun amen. Laispa nyupo. Laispa nyupo. Lấy ba crown chúc trường siêu ba chỉ ngài chỉ ba nghi chờ qua quay bát khu ba lì per nai ba u ba châu vi to duai ko para ba ga jingnya jinga ba jongpi kan long ko padang hona kmadu bleu pa badan bor baro ro try pineng jing kinya nek ti jong pi na ko banta ka jing ro buram kerteng jong u ke jing to yangi pada ka balang bo phoi jong u baro ko wei ko blei me ba pan biang ya ke chen ai ya ki ba enterwa saka kerteng jong me bat ubanyeu ya ke jing terwa kenya kum ka jing sakri hok jong me yangi ngi kerpat ya ka jing isne jong me ba ya ka ba me ai hangi kum ka thlong jong ka hok men ai ru ya ka ba en pan roi hangi sha ka bai nong daw Chris utrai jongi amen utrai don rengkat bat phi rengkat bat phi ro token te wela kidanut ikin te ki sha utrai ong inai utrai blei jongi ka song hok bat khatei da sisha ka long ba song hok bat ka badei ka deiti jingi bat ka jing pen em yangi haman la ka por bat ka jaka banai ngu yame
ko kan rat ko pa ba khoj ko ble badan bor bad bom jukut lang ba utrai jungi u Jesus Christ namar da ga jing kha yu ula pen thamai ya ga jing long breu barim ba da ga jing sha chitom jung u ula pandam no ya ki pop jungi da ga jing mi pa jung u na ki bayap ula pli ya kalanti sha ga jing em bom jukut bad da ka ba ukeu shame ko pa ula pli wang ya ki kerdop ka beneng bad namar kata rengkat bad ka kanhon jong ki angel bad ki rokhoj ngi rwai ka ching rwai ro ya me bad ngi pan bana klem sange Bakud utrai, bakud ublek ikbat, ben bapratek idam, lakam rom jome. Royo sana shadrom, royo sana klemkud, royo sana ublek. Yaro Yudabawan Akakuteng utrai Lengba Brateng idam Nagaburam Jomi Rayo Sana Shatro Rayo Sana Kemkud Rayo Sana Yublek da shisha melong bukhoj ko try ka thame jong ka jing khoj baro namar kata ngi karpad me to pan khoj pan kantang ya kine ki jing trwa jungi dag bapha yaman sim jung me kum kam cher halor jung ki bakindup kala long yangi kam met bat kasnam jong utrai jungi u Jesus Christ hakapor bladi no yu badala kamon snobha ula priang ya ki jing shashutom ula shim yokpu badag baingu yame ula kedia yu badul ai hala gisenran u to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet junga ya kaban IT na kabanta jong pi ha kaju korkam andalala yabam ula shim yakukuri badag baingu biang yame ula ai hala gisenran u to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam junga jong ga chutang batmai badbom jukut ya kaban panme na kabanta jong pi bana kabanta kibabun na kabanta gajing map ikipop tole ya kane ban kan mau yanga kajimaya jong ka jinge Patasin bangi bamyure upu bangi dinagane kakuri ipen praga jiyap jong meko try tadadu namar kata ngi bapan manta ya gajing ya bad gajing mi pa jungu ngi trwa hame kotra yukpu jong gajing em bad ya kukuri jong gajing pen em ngi daingu aidem namar melenyew yangi babet ban yang kmat jung me bad ban sakri yame da kbas ngeret ngi karpad yame bangi kbayo banta hakamat bad kasnamo kris ngin long kiba lapanitali kaway daw man sem bakoy तो किन्माल कटरा या कबलांग जंगमे कबलांग प्रियांग हा सतल कपरते बतो पेंशनाई या कहा कजिंगी रिंगार बदु फ्रांसिस उपबा कोई जंगी उ उल्बर्ट मार्वे उ बिशप जंगी बदबरो की लिंगदो तो किन्माल लेमरु या कि हिनमेन की पारा शिनरांग बद किन्थे
kibala iotia da kaba kirmen ya ka jingmipat badia baro kiba laklat no ha ka jingis ne jongme top diang ya ki shaka jingshai katma jongme to isne yangi baro ngi kpa diame baringad bat kamaria te soti bakhoi kakmi jonguble u joseph bakhoi du kurim jongka ki apostol bakhoi pat baro kirin khoi kiba lakpens ki ba yame patlang ka patlang ngi long ki babit ban yobin dalem ha ka jingin bam jukut pat bangin yaro bat pendon berom yame dau kun jongme u Jesus Christ. Dau lembadu badhau kan long hame ublei pa badan bor ha gijingya long kawei jongman sem bakut baro kaburam gijingya ro junom la junom amen. Kumbelah hukum yang ngi daw nong penim bad kumbel hikai ngi daktin blei ngi nod banong ko pa jungi ba hamleng telong Koi kasteng jume kawan kei ba jume kanong kawan jume akan Kentau kumbah pening pai ngi mentra ki jungam jungi kabahala kesngi batama ngi kerengkang jungi kumbang ngi rugi ma ki belas new yangi adwat yalam ngi sha ki jing pensoi and re to pelajangi na ke basneu to penlajangi ngi kerpat kotrai na ke jing sneu baro ha ke jing sbon jungme to a jing suk jing san ha ke sngi jing knang ba da ke jing rap ke jing isne jungme ngin lai bara bor na ke pop ban ngin yo jing yada na ke jing jenjar baro kat ba ngi dangap kmelenti ya ke jing kermen bakoj bat ke jing wat pa jong nong penim jungi u Jesus Christ. Nama jume kalong kahima kajume kabor kaburam junom la junom kotra Jesus Christ me belong haki apostol jume kajing suk ngai api kajing suk junga ngai api wat pe yaki pop jungi henro ya gajunge jong kabalang jungme bat ha gajing sbon jungme to ai haka ya gajing suk bat gajing tali kawei kat kum kamon jungme mame ubin babasan shar junom la junom amen. Kajing suku try kandan barabor rengkat bat pi Rengka bat piru dong ini terwai kada kajing suk iwe highway pat kajing suk bat pi kun lang bro me bagi na ki pop ka birthday dosu sene yangi kun lang bro me bagi na ki pop ka birthday dosu sene yangi hak mi kulang bro jong blei hak mi bukit no iki pop jong ke pertei sup kito ya ki balakot shaka jing kawai jong kun lang bro ko kan rat ngam sam hop berman rum hop ki ga jonga fresh om tam laktin kamen swim jinga kan sakya hi
Padukan rajanya Mana yame ko Jisu bije Ngiro pas ngisngungu yame Nak panca kajing ai kajume yalade Hangi Kam tame agana ka step Nalawan panurung Hapo kadanod kajungi Lamba kamet pat kasnam kajume O Jisu bije ngikwa ngitran ban ngisliang tang ya kamel ban kasnam kecungme tang ya kecingdon rengkan kecungme ban ngi namar ngitip haba medan ban ngi haba mesa ban ngi haba ngi IT la de hame ngidon kabor ban le prasya ya kecing sneu jong kanek prate ngila ban pandap hok yala kecing em katkum kada kecing khot kecungme Dena mata kadau ke Jisu bije hakana ke step nginang IT Jisu yala de ame ni IT ya kena ki pai ke jume ya kena ki khon ke jume ki bala padiang yame hakamet pat kasnam ke jume barkum juro ki basong na ying ba padiang ya ke tin ke jume ki basnap ya ke tin ke jume ko Jisu bije to pan klain to ai bore ki baro bakin yo kita kecing kerku bakin don kang kena kebor ban le persya ya kecing sleu jong kena kepertei iwan raro kemacung me kotra Jisu na kebanca kecela kecing sup apa kecino katau kecing kumjuru kecing sup ha kecela manipur Jisu bije kopha kecing sup kecing me abaro kinong shishnong jong gas jela manipur bad karidia jungi barokawe Iwan rak macam me kotra Jisu ya ki babang ki basitam ki baduk ki bakerdu to kner ki kti ki jume to le khampelan ak menta chunki bakin yo mar ya kata ke jingkerku ke jume khamta me ka jingkot ke jingkhia habaro ki liang akamet barkum juru akaliang kamen sem kotra Jisu sachisin ngai ti la de ame wan bat simti yangi Pelong yangi ki kon ki chongme baro seta ai boring penklan yangi kotra Jisu be tongin ya duai Anda lapsa yang i da gejen ai ba penlaj em ngi kerpad ya gejeng isne jome ko try badal kane hi ka sakramen da ka ba me lapsa yang i ha kane ka perthei men penlong yang i ki nong yo bantalem ha gejeng em bom jukut da Chris utrai jengi Amen. Utrai dan ringkat bat pi blai badan borboro on kurkui pi Upa badukon badman sem bakoid Amen. Let's suk eat basyukriya try da gajing em babha jong pi Isamo ya blai Shispa sapupra Skadono baku jamutrai kakajingi kakoragiko kajing janu nagaturika lepas bebasmu Ram ya
qua berukun amat sim berkoi kalau qua menikung cuma tahu berboy cina Allah amen. And your right try Jesus Christ.